Nong hikai school SSA Hamekhalaya menta ki hap ban pai khmat che ki we pat ki an bat kon don jong tho khapuli namar ba ka scheme SSA kan kut no habas dang jong usnam arjar arpun riu haba palai khubor meta kasngi u president joko all Meghalaya SSA school teachers uba Aristotle Rambai ulayathu bakadan ka jingma yakin hikai SSA hadian bak sarkar India kan penkut no yakate ka scheme house nam arjar arpun riu uni unang ilam jokin hikai school SSA laong ba usngolingo ba ki we ki jala kari India ki thungkam ye ki nohikai katba ka sarkar Meghalaya kanyat ya kita ka jingkit kli sheki bor punya school ki bat thungkam ye ki But ka city ka ba la pha da ka ministry sha ka sarkar Meghalaya ka bai dei but ka demands ka jong ka Meghalaya SSA School Association ka ba ngila dep IT hakti jong union minister Professor Prakash Javadkar ha 9 November jong usnem arajar khan riu tinakalian jong state project director haba jubab ya kanika city kata haka santrik jong bna April arajar khat nyau ila pha ya kanika city sha special officer jong ka sarkar jilla education department hamni ila akadeu shai haka bai dei bar kanika benta karukom thungkam yakinong hikai yakinong hikai hapo kanika scheme SSA hapo jilla Meghalaya hangne ila kren shai bhaya kanika benta yong ba it is the policy decision of the government that all SSA school are appointed by the school managing committee phi kanika benta hani kalong shai bha kaba kadai karai jongno kabala penlong yaki school managing committee banthung kam yaki noi kai SSA kumbang ila yo I bahak arpa sautrik jong November jong mentausnem kabana kaliang jong I education minister Isar Lakman Rumbui ila ongba kumno ka sarkar jilla kan regularize ya ka service jong ki khat hajar sanspa sa pawai ngut kino hikai SSA kibadun hapo ka jilla Meghalaya hakaba yakini kino hikai omshem la thungkam da ka sarkar jilla Henry yaki la thungkam da ka school managing committee kani ka jing kren jong education minister kalong ka balong kum ka warning sign lani udak jing maham yengi kino hikai SSA pat kum juru yaki school SSA ka ban saja hadin ka jingkud no jong kani ka flagship program ha ka life waiterik ubrai march arhajar arpun riu kumba nakaliang jong ka cabinet committee on economic affairs jong ka sarkar India hakba kala ayak extension for another 5 years kabantri kamna do shitri April arhajar arpawai ha do life waiterik march arhajar arpun riu tinakaliang jongi kino hikai SSA hakabai dei bat kani ka benta ngi nakalian jongi ngisnga banong bat ban penshai kumni hakabas dang jong kani ka scheme SSA kabadai ka flagship program jong ka sarkar India kata hakisnem arhajar iwei nakaliang jong ka sarkar India kala pha ya ka SSA manual ani ka SSA guideline but framework chabaro ki state but union territories hapori India Knang ba kini ki state but union territories ki badun hapori India kin ngauto ba hakanu karukom kin pentrikam ya kanika scheme SSA teladangi pai hakabaya dei bat ka benta ban thungkam ya kino hikai ki ban hikai hapo kanika scheme SSA katkum ka chapter 3 jong ka SSA manual para 21.3 hangto la kerenshai pahapo jongani ka scheme ki sarkar jilla kidai banthung arngut kinong hikai haka lower primary but laingut kinong hikai haka upper primary nata shushu haka para 21.10 hangto lanang keren shushu ba ki state kidon la ka jong ka norms but ka recruitment rules Pat kumjuro ki state ki don la ka jong ka salary pi ngan ban biang sajisin ya ini benda ibang ba teachers posts shall be created by the state government even where such posts are supported by
SSA funding. Project position for SSA implantation would be temporary up to the duration of the project only. Te hang ni ro kala long very clear kalong shy ba hang ni ba. Yakinong hikai day ban create pat day ban thung da ka state government wat la da kiyo ya ka jingira pisa ban hakaban siu ya katulop na ka SSA. Mana ni la ong shy ba kani ka SSA kala ban kut hangno no ko por kede tangka temporary project. Kala ban kut haipor iba kani ka scheme kala ban kut hangno ko por ka andala day ka por ba kani ka scheme ka day ban kut kat kumka jing por jongka central government. Tikani nakali jong ka ministry emdai tang house nem arjar khatsan house nem arjar khan riu khat nyeu khat pra terro ka pha ya kani ka jingtho sapo jong ka jila Meghalaya bakan long kum ka reminder ba larajia bakani ka scheme ka kut hanu kono ka poro kinong hikai kidai banlong ada safe site kinong hikai kidai banlong ada safe site bat ka sarkar jila ka dai ban shim ya ka jingkit kli ban penskem ya ka service jongki ni kinong hikai kat kum ka jing product po ka SSA manual bat kum juru hapo jongka RTA. Tapi kata-kata ngi ong ba kani ka jingkam jong education minister ba yakinong hikai SSA hapo Meghalaya namar bala thungka mi da school managing committee kumta ka government kamla ban organize kalong ka kania khalung khana ka bana kaliang chungi hikino ka SSA isnga banong ba nginom la ban pidiang dalele yakum kini ki kentin ki bami nakaliang jongka sarkar jela namar lada hakiwe ki state la ban organize ya ka service jong kino hikai kumbala ale hapo asam menta ke la sedang ban organize ka service jong kino hikai hapo Manipur la ale hapo Arunachal ro la lale ha Tripura ro lale ha Sikkim la ale pat kum ta ter ti balai pat ajala Meghalaya kidang ai dau abi da ka jingwan jong ka RTA house nem arajar khandai nakaliang jong ka sarkar India katkum ka jing product ha ka section 38 jong ka RTA 2009 kala aibor ya ki sarkar jela bakin frame batchna la ki jongki rules ki ban ya hab ban pentri kam hala ki jongki jela akaban penya chaprang lani ban pentri kam ya kaneka RTA 2009 te akabai dai bat ka Meghalaya nakaliang jong ka government of Meghalaya hakitu ki por kala shna bat kala frame ya kini ki rules hakaba yadai kumno ban pentri kam ya kanika RTA 2009 hapo jongka jela Meghalaya bat kumjuru kala shna yaki rule kibaya dai hakaba kumno ban appoint ya kin nong hikai bat kas service conditions jongki bat kumjuru hakano ka dola ni hakano ka rukom ba on siu tulop ya kini kinong hikai kibadei kibenta hapo jongkane ka RTA 2009 te kanika rules kabana kaliang jong ka state government kala dev frame bat kala dev finalize bat kabala dev approve ro da governor la tip kerteng ya ka kum ka Meghalaya right of children to free and compulsory education rules 2011 tipi ladangi pej hakanika rule katkum ka rule 18 okay ka rule 18 sub rule 1 hangni ka kren shai ba the state government or the local authority as the case may be shall notify term and conditions of service and salary and allowances of teachers in order to create a professional and permanent cadres of teachers tinang ta shushu ha ka rule 18 sub rule 3 jong ka state RTE rules 2011 ang niro ka kren shai ba hang ne ba the scale of pay and allowances medical facilities pension gratuity provident fund and other prescribed benefits of teachers including those employed for the purpose of imparting social training as specified in section 4 shall be that of regular teachers and at par for similar work and experience. Pi kini ki ka state RTE rules 2011 hane kala kren shai bhaba
kumno dai ban appoint ya kinong hikai but kumno dai ban siu ya ka tulop jongki tingi ngi kwa ro ban pensai hang ne ba ngi kwa ro ban pensai hang ne ba hatin ka jingwan jong ka RT Act 2009 ya kan ka scheme SSA la penya so bat ka RT Act how September 2010 tenado kitu ki pona do September 2010 baro ki norms jong ka SSA kila dei ki benta jong ka RT Act but baro ki norms jong ka RT Act kila trekam ha kila trekam haka SSA te ka sorkar jela ka dei ban shai bha ya ini benta khamtam ya ka SSA manual but ka RT Act kini kim dei la ka jong han ki dei kawai namar ba kumang mentan ba how September 2010 la penwan lang ki haju ba la pen ye so lang ki ha haju te ngi ong ba ka jingkam jong education minister ba ka jingbomla ban regularize ya ka service jong ki khat 8,000 sans pa sa hoing ut kinoi ka SSA hapo ka jela Meghalaya kat kum ka jingkran jong ingi iba ka daw ba ka ba ibu khmat ka dei ba yang i om syam la thongkam dagi na ka government handai la thongkam da ka school managing committee tika jingkali ka bang nagali jungi kino hikaya SSA ngi kwa ban bo ya ka government through the honorable education minister Isar Lakman Rumbui ba aba kumni kini ki guidelines ki SSA manual jong ka SSA program kepada ka flagship program jong ka central government ki ya per ni na kiwai pat ki sorkar jela namar ngi iba ha kiwai ki state ya kinong hika SSA la ban regularize tikum no pat apo jela Meghalaya jongi ka state government ka ong ba ngimla ban regularize ya ka service jongpi namar ba omdon kajing product badai ban regularize ya ka service jongi ki nong hika SSA Number 2 kajing gili kebangingi kwa ban bo ba